Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ha kejanmi jongga arpsan tarik unai wing arjar arpsan. Ha kepon riu lala kaladon ka huri hura ha petrol pom Mawpat ya ka ba ompat tip tanra ya ka dau jong ka huri hura. Hendai layu jingtep baka jingya ka ja ka dai ha padang Nongñiah taksi but weirong ba uba Pahara ne security guard jong ka petrol pom. Ha kani ka jingja Nongñiah taksi ubalatip kerteng kum utoni sotun ubasyong basa ha Mawpat circle 3 ula Dung da katari yau Nongap Pahara uba Raymond pingrup ubasyong basa ha Mawpat circle 2 Raymond ula Dung nadien kumbala jaka but udan ha padang gajing saujor but lapen kid yu Shah nikrems.